Diu Krish Bakuit tangin duwai nagabinda ki inga sanjong kong Dionisia Marangar Blarngut Kikun Kamda nagabinda kajing jatai bam jikut jong Shan Borlin Lingdo Iduwai rut nagabinda Pinshai Paul Pale Badega sungi kaminda gasngi Duwai rut nagabinda Athanayan Lamare Banya kajing ko hai jing kia Let Padmansia Barsis Pak. Songo yau jisu nagabinda ka jingai ka jingkor ko barra paudang te se halo jongi ivei pa ivei nginang ai thiru ka jing tumu shime jongi nginang duwairu nagabinda barak ministry janga holy redeemer river center bat baro ki brio baton bindalang bat kanega center ngiwan rai ki barra kamatu jisu don ke batruai don ke baya side duaya side don ke bakershan yangi habun giliang janga roy kapar janga nega center Don ki bakar shan yagi hada ka khaspa ka peo janki don ki ba duwai ya side nginang duwai baro ki jing dumo janki don ki father ki sister ki bawani rap ki ba trai hangne ngiwanra ya baro ki kin hun jangane ka center ha ka de mas ba kuit hai ba ka bor jisu nang seizo halo janki ha kerteng opa baro kon baro men siem ba kuit Amen. Ka jinga e jango trai jangi o Jesus Christ, but ka jingi jango blay. Lem but ka jingi aslak jango men siam bakoid kindon rengkad but pi barra. Rengkad but piru. Ko himen ko para tagin sange shipor pen panmap but kuslai halaga donut ka men siam. Halar ki pop baro ki bak ngilale. Ay bau Jisu unang kadaw yangi yaki jingi dupa man ka kerlip mat. Kadwangi puson. Halor ka jinglong ka jingir Jisu ngiyoi hadu katna utrang ban kring yangi bad ukwa ban plai lud yangi na ki pop baro IT ki jing talot ki jing dona jangi IT ki jingang nu jangi ba ka bor Jisu nam pau ha ka jingim jangi ha ki inga sem jangi bangin long shisha ki kon ki palai luid Jisu be id sait kut yangi dagas namba kardor ka jome nakini ki pop nakini ki jing talot ka bam ngidon nga palam how blay burden por baro bade happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakraw e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria bakuid kabayaisa ka teizoti ya ki angel bat ki rikuid badi pi ko himmen ko para benduwai nakabinda janga how try ublay jangi ublay badon bor baro nisne yangi badendala mapi ki pop jangi unielam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can not go play. His name. Cristo, go Cristo.
ko ble isne yangi Kristo ma ko Kristo rap ko nyong penim jangi penim yangi to nginia duwai ni duwai nakabinda baro ki jing dumo shime changi ni duwai nakabinda ki inga sem changi ni duwai nakabinda ki bapang ki bashitang ni duwai ru nakabinda baro ka jing angnud janga holy redeemer ni US sender mauklam but ka jing shakri lemba ka nega center ka jimpin preyang ya ka kubor baba ni duwai nakabinda ka nega channel da ka bangilaban poi lut poi habon ki briu ki kala ka bamut bon ki briu ki jingoi jingkia lemba ka jing snap par ka jing puson ya ka tinu blai ni duwai ru nakabinda baharo ke bakar shan yangi ha ka nega ministry lemba ka convention lemba ka inner healing retreat lemba ki jing duwai baper ina mandra baro ki badon bintalang ya ki nong ruai ki nong tem ki volunteer ya ki nong ya side ya ki father ki sister but baro ki brio ke ba ais bun men siam ban karshan yangi hagane ka ministry koble me obalas ngo ba ban pen comment ya ka prate da ka jimmi pa jong kun jame utrai jong yu Jesus Christ to ai ngi karpan balemba ka kami jangu kamaria teisati nginio ya ki jing comment janga jingim bam jikut da utrai jong yu Jesus Christ kun jame uba im barsan sharing kad badme ha ka jingelang kawe jong men siem bakuit ublay junom la junom Amen. Kacing pulih nagi kam jong ki apostol. Hakas ngi sabat ka babut la jan baro sinong ba kilai lumlang bat sengapi ka ketinu blay. Henry haba ki chu kilai i ki paj ba kila dap da kacing pihun. Bat kila kren persyai kata ka belak kren da Paulus. Bat kila kren benye u Henry Paulus berumar nabas. Kila kren da ka baslur ki ong. Kala long ka badan kam ba ya ka ketinu blay en ya lap ning kong hapi. Henry namar ba pi kendar no ya kana pi. Bat pilai nyuela de ki bombi de kacing im bom cukut. Hakmi ngilai no asagi gentle na ba utrai ulah hukum ngi kumta uong. Ngalabu ye pi ban long kacing syai ki gentle ba pindu braya kacing pen im syadu ka baku jong ka perthei. Haba ki gentle kilai sngo ye kani kila sngo pha bat kilai ro ye kaktinu play. Bat ki toy ki balachet na ka benta kacing im bom cukut kila ngit. Bat kaktin utrai kala priang keleng kata ka than. Henry kichu kila kan shoja ki kin theru blay bakrau. Batri bada ki riurang ba jong kata kanong ba. Bad kila penki bande ben persai Paulus bad ubar nabas. Bad kila be anoi ki nakathan jong ki. Henry maki pat kila kan theri upumpum na ki kisha jong ki persai ki. Bad kila lecha ikonium. Bad ki senran kila dab da kaching kemen bada uman sim bakhud. Kaktin jong utrai. Ni songo yaule. Sam kandak grand number nhiều spa rapu nhiều.
cha ong utrai. Alleluia, alleluia, alleluia. Utrai undon rengkat bat pim. Kajim pule na ka gospel bakuit khat kum ya anis. U Jesu la ong halage senran. Lada pela itu yanga pinjin dala itu yaupa jongaru. Nadu minta pi itu yawu but pela yo I yawu. U Philip ula ong ha u. Kotrai to penise hangi ya upa. Tangkata ngidon kam. U Jesu la ong ha u. Kata ngala don rengkat bat pi henre pimpat itu yanga mo Philip. Uta ubala yo I yanga ula yo I ya upa. Te bale ken pi ong hapeni hangi ya upa. Hato pim ngei ba ngalong ha upa ba upa ulong hanga. Yakiktin kiba ngakren hapi ngam keren na ladehi henry upa ubayaisa hanga ule yeki kam jongu tongeit yanga ba ngalong ha upa but ba upa ulong hanga lani tongeit yanga naga benda ki kam banga le shisha nga ong happy uta oba ngeit hanga uru unle ekikam bangale but unle ekikam ba kam krao ban yakini ne marba ngaleit sha upa kat yakaba pipan haka kerteng jonga ngale yakata ba endo pendon buram ya upa ha ukon but lada pipan eye haka kerteng jonga ngale ya kata. Ka gospel John utrai Kajingero emekusis. ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Ngidang yosno ya ka jimpen shai jongu Jesu halor ka jingade jongu padupa. U Philip u kili yaw Jesu peni hangi yaupa. Padu Jesu ong u tau ba yoi yanga u yoi yaupa. Kane kalongka jingi kai kaba jiliu jongu Jesu. U tau ba yoi yaw Jesu u yoi yaupa. Don buon ki buriu hakane ka perte ki kentai ban ngeit yaw Jesu. Lese don ki buriu ki ong ngi duai ha uble. Don ki buriu ki ong ngi rungi don uble. Bat ngi mane yaw tau ble. Henry kim tre ban pediang yaw Jesu pen ban haka jingim. Henry hangne yaw Jesu keren syai kadar ban yo I ya upa ngi de ban yo I ning kong menta yaw Jesu haka jingim. Utau ba yo I yaw Jesu u yo I ya upa. Kaba mut upa utre ha Jesu u Jesu tre ha upa. Bad ngila ban sautu kamshai ya kane ka benda. Kumno ngiru ngila ban yo I ya upa. Lada ngi pediang ya Jesu, lada ngi imbadu Jesu ngiru ngila ban yo I ya upa. Bad habangi impura hau Jesu kai ka ban sajia hangi upa un im hapojangi but ki briu kin yo I ya upa hangi but kane kalonga jimmaya ka bau Jesu bu hakamajangi ban yo I ya upa ngimdon kam ban wad ya upa hendra ngide ban wad ya Jesu ngide ban id ya Jesu ngide ben pediang pura ya Jesu but ngide ben imbadu Jesu bad kata ka jinglong kan pen khalla hangi shaka jinglong ba pura jong uble upa ha po jongi
Yes ngo naka jeng pule naka kam jeng apostol. Kumna u Paulus bakoit ulalong u bayalap shirahem shaki gentil. But kay ka ba karpang jeng gentil ka bang yoy hangne. Baro manging ilong gentil. Kalau don ka por ngimpat tip siya pangu Jisu. Henry habang ilayos ngo ya ka jingalap siya pangu Jisu. Nya de dur bat kata ka jingwad jangi. Namar bale ya ki gentil kilong giba wad ya ubale. Kilong giba wad ya ubale omde ha ke rukam ka ba pura kumba Jisu lahi kai. Henry khaba ui Paulus bakud ulas tang ban yalap ya ki gentil kila kaloy ben pediang namar kila yakendu yaka jinglong pura jangga jingwa jangga jing trang jangga dono jangi malle ki gentil ki wad ya utrai kidang wad ya ubale ha ka jingem jangi kidon hapo jangi yaka jinglong ubale kaba pallong yaki ben wad klem sange ya ubale Badminda u Paulus bakudu layang hakama jangi gentil badu layalap syapang u Jisu bad kilala ben pidiang kila koloy ben pidiang iya kata ka jingalap jangu Paulus bakuit namar kilayos no syapang u Jisu bad kumba ong u Jisu kitau ki bayo iyanga kiyo iya upa bad ki gentil kiba wad ya ubale kila stang ben yo iya ubale ha u Jisu bad ki kala long Kristan kane kalong ge jingjia ka bang yus ngo na ka kam jangi apostol Henry kay ka jimma ka ba ki apostol kam da me Paulus bakud layakandu ki bryo ki ba yid ya ubale ki ba trang ya ubale kila kandaik no ya ka jingalap jangu Paulus apostol habaula yalap syapang u Jisu kine kilong gi Jew Kide ben long ki ba kloy ben pediang iya ka jingalap u Paulus bakuit Henry kila piguin persya iya u Paulus bakuit kila beno iya u Paulus bakuit Henry ki gentil ki badang iya i wad iya u bale kila syam kloy iya u bale haba kila yusngo iya ka sur jongu Jisu naga taka daw ko himmen ko para habangi pe saudong janga perte ka jingstang jangga jingim Kristan kalastang haki gentil namar ha perthay baro kawai malle ki riladang ishem shuabakin pidyang yaw Jisu kilongi gentil kilongi ba wahad ya ka suru bale kilongi ba trang ya ubale bad hapo jongi haka jimmur jongi kadon ke jingit ya ubale bad haba ki apostol ki yalap haba ki nongyalam ki yalap syapang Jisu ki kaloy ben kijit ya ka sur jong Jisu kila kaloy ben kijit ha ka donu jongi ya ka jinglang jong Jisu but kila kaloy ben pinmandur ya ka jingwa jongi ha Jisu baki kalalang Kristan nagata ka daw ka parte baro kawai ka kalalong kinongbur jong Kris ki kaloy ben bud iya u Kris wadla da don bon ki bryu ki balong gentil kilong ki bamane ya ki blaitau ki la yisi ya ki bryu ki hikai persya ya kata ka jinglenium jonki Henry khaba ki la yosngo sur Jisu ki la yeno ye kitabaro don bon ki jakka ladangi peit ya ka history jonga parte don ki ba peniap ki bryu lada kidon ki bryu ki ba peniap ya ki bryu ki ba wan yalap kano ke niam Henry wat kita ki nom peniap bryu kito ki ba bam ya ki do bryu kila stang ben pidiang ya ki apostol kila stang ben pidiam ya ki jingalap u Kris namar kasur Jisu ke jinglom Jisu ke jingim jong Jisu kala kering ya ki bat kala penjai jai ya kita ke mensiam jongki bat kila kaloy ben penrit yalade bakila ino shisendon ya baru kita ki jinglong basunio jongki ban kudup ya Jisu ha ka jingem jongki kai ka la jia haki kumbang ila yosngo na ka gospel kumbang ila yosngo na ka gospel Jisu on ubele u im ha Jisu u im ha ubele bar ha ka ju ka dur kino ki bru ki pidyang ya Jisu ru kinyo mad ya kane ka ju habang ngi pidyang ya Jisu kai ka badang je hangi ngi kelalong ko mu Jisu ha ka jinglong jangi habang ngi pidyang ya Jisu
hakaju kadur ngin yoru ya ke jinglong uble hapo jangi Shisin bangi don ka jinglong uble jinglong u Jesu ngimla shu banisi ngimla shu ban betar ngimla shu ban pehoin ngimla shu ban long nong shun jangi ve pin ban ngistang ban long kumu Kris kane kadeka jinglong jangi brio ba pinriu ble haka jingim lese kadba pisngap yanga pila banyo e born jait ki jingta lot haka jingem champi lese don't give up pehoin don't give up bishni don't give up beta don't give up yale hab but ki jingkwa brai haka jingem champi don't give up born na padeng jonging yale but born jait ki jingta lot henry habang is tang ban pediang ya ujisu daka jingin daka jings neverit mensiam ujisu un penkala ya ka jinglong kane kalong ke jimmen doi jongi ki kristan habangi imbadu Jesu habangi duai habangi kampelut ya kapor jongi badu Jesu kaya ka badang jia ngidang yo jinglong u Jesu hapo jongi ngimla shu ban bishni ngimla shu ban bitar ngimla shu ban les new yakiwe ngimla shu ban kranbain yakiwe ngimla shu ban sha yaki jings ni ban senshar yangi ngistang ban ailad ya Jesu ban senshar badu Jesu ong haka kerteng jongu ngidon ka jingjap ladangi pane ye haka kerteng jongu ngin job shisinu Jesu stang ban imhangi shisinu bleu stang ban imhangi shisinu bleu stang ban senshar ya jinglong jongi shisinu Jesu stang ban senshar ya ka metka par jongi nginum la shu ban im kumba ngi immangi badu Jesu wan shangi man ga kalep mat ban pen karla ya ga jingim tonginang duwai na do ka donod im hangi ko Jesu kanamba ubleiru in im hangi bad ngiru ngin im hadu Jesu shisenu Jesu im hangi ngim ban se ban im ha u Jesu bangi along kawe badu Kris ngidwai nagabinda kanega jingaye haganegi yukirish bakuid Jesu ba it melang uble bapin vanduri ka jingim jangi ngidon bon ke jing talot ngidon ke jimpang ngidon ke jing shitam ngidon ke pop ngidon ke jing sini ka bahar rukam Jesu wan imbat ni rung hapo jangi ngiru ngin rung hapo jame bangi along kawe bad me bad uble upa ha ka jingim jangi pen kala duri yangi en ya ro ya utrai Jesus Christ Chinam la chinam amen. ngin playa ka jingait ka jangi ngang ngait au blay pa badan por baro unang ta ka bening bat kindo bad how Jesus Christ kun pa marwe jangu utrai jangi yau bela pu na men sem bakuit yau bela kana ka Maria teisuti yau bela shale ben hapo pondios Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu ula khiyasha ki bayam hagasngi ka balai ula mi pan na ki bayam ula kiu shabening usang shakamonu play upa badon bhor baro nang ta wan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngange thau men siem bakuit haka balang catholic bakuit haka jingyasala ki rikuit haka jimap ki pop haka jimmi pat ka do haka jingem bam chikut amen Lai spa new puju. Baby
to ya duai ko kemen ko para ba ka jingkinia janga ba jumpi kan long ka ba pediang hon ha ublei upa badan bor ba ro to try pedeng jing kenya ni ti jompi na manta ga jing ro ko puram pedeng jong ga jing manta yangi ba ka palang ko jong ba ro ko wei to pediang ko pa ba koi ya kane ga jing tarwa barit jongi ya ka bangi vandra hakama jome da ka jing kamen ka bangi kan mau buram ya ka maria teisuti bala kerku ba to ai ba kan long na ka venda jongi ya ke bala penyaso ha ka jing kinia u kris ka jim pentengen hangne ha prate ba ka jim penim bam jikut jongi uba em parsan shar genom la genom amen utrai undon reng kha bat phim rengka bat phiru to ken diu ya la ki doinut yin te i shall try tongin ai ngu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat ka jai dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi benyaro yaki kam ba jame ha ka jinken dio nam ya baro ki ri kuit bat kam dam kal ba ngidang ken mau ya ka maria ka teisoti balakerko ban pen bana ya ka jing krau jang ka jingisne jame ha ka jing rawai ya ro janga nama dashisha melaleki kam krau na bakusha bakut ka prate bat mela priang ya ka jingisne bakar hai jame na ka pateng sha ka pateng haba mela kami ya ka shakri jame ha ka jinglong rit janga mela ai hangi lemba janga ya u nongseng janga jimpenim ya u bendriu u kon jame u trai jangi u Jesus Christ lemba jangu ka kinhon jangi angel ka mane ya ka buram jame bat ka kamen hakama jame shi junam ngi kar padia me to ai ba ki sur jangi kidia so bat ka janki hakawe ka sur janga jingrawai ya ro khabba ngi pen bana hakane ke por ka bakan tang tam tongin trang ya umen siam bakuit kam dame hakane ka ayom hakabangi pin kren ka pinda ka pendakas ai bau Jesu unang rung hapo jang ilam bau men siam bakuit bangin imbadu Jesu un imbat ngi bat ngi yalong kawai badu blai upa kum bau Jesu la ong utau ba yo i anga yo i ya upa ko himen ko para itrang na ka pinda ka jimben slay jang men siam bakuit bangialong kawai badu blai inialong kawai badu Chris badngi im badu Jesu ui im badngi man ka kelima dashisha melong ubakoid ko trai ka teme jang ka jing koid barong namar ka tangi karpadia me topen koid pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen seyem jame kum ka umjer halo janki bakin kerlalong yangi kamet barkasnam jang utrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pdiang ya ka jingsha shita ula shim ya upu pada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim batobam na kane pi barra na mar kane kalong ka medjana ya ka bayanaiti na ka benda jumpi
Hakaju ke rekomendala le bam ula shim ya ke kuri. Bada ka ba ingo biang yame ula ayaka hala ke sentran u om. To shim bat di ne kane pi barro. Ne mar kane kalong ka kuri jagasnam janga. Jangka jutang batti mai bat bam jikut. Ya ka bayan pen mi naka benda jambi. Ba naka benda ki babon. Naka benda ka jimap ya ki pop. Tale ya kane ban kan mau ya nga. Kosnam bakardor jango Christ pen koid yangi. Pen koid ya ke mensiam hadim pen koid. Pen koid pen kia ya ke bapang ki bashitam. Ya da yangi na obamen ya ki kalam. Kajim maya jongka jinget. Namar kata ngi ke pen menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpad ya me bangi ke bayo binda hakamet bad gasnam ukris ngin long ke bela penyat le kawai da umen siyem bakuin Token mau kotraya kabalang jame kabala priang hasatala kaparte pato penjana yaka haga jingin rengkat badu lio upaba kui jangi wilbert ubishab jangi bad baru ke lingdo bad kiriniam Token mau lemro yaki himmen ki para shinrang bad kinde kibela yotia da kaba kermen yaga jimmi pad badia baru kibela kalat no haga jingis ne jame top diang yaki shaka jing shaka kama jame To isine yangi baro ngi karpadia me. Barengkat bat kamari ya teiso di bakui ke kami jongoble. Ujaso bakui do kurim janga. Ki apostol bakui. Francis disease bakui. Bat baro ki rikui. Ki bela pensava ya me pateng la pateng. Ngin long ki babit. Ben ya bintale maka jingim bam jikut. But bangini ro bat pendon buram ya me. Da ukun jam me. U Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kallo hamayu bleupa badan bor haga jingelong kawe jingo mense embakoi barro ko buram bad ke jingero genom la genom Amen. ko himmen ko para tongin duwai daga jinge naga binda para ka jingai ka jingkar ku halo jongi panginang terwa kamatu jisu baro ke jingang no jongi akar padi pi baro banduai nega binda ka holy redeemer ni ba center mau klam but baro ka ministry ka ba ni pin priang naga nega center kam da me ke jingela pi tinu try but ki video baro ka bangi pin mi ka mas pa kuid ya ka divine mercy jing baro but ki ba ngap papuson ni IT ki baro bakan don ka jingala ka bamut ka jimpen slejung men siam ba kuid ka jing ko jing kia met ban men siam habaro ki brio ki ba shim kia kanega channel bat ka jing dubai ki dubai ro naga binda baro ki ba shakri lempa kanega center ki nong ruai ki nong tem ki nong yes side baro ki nong kershan baro ki ba kershan yangi da ka jing spoon men siam jangi da ka spa ka pel ki kan mau ki baro ha kanega port ni IT ba kanega ministry kalong ka ba yar shishu kalong ka ba priang shishu habun ki himmen ki para hagari ka sigit bat habaru Kopa jungim baha beneng kalong ka bakui ka teng jume kanwan ka hima jume kalong ka mon jume hakin do kumbaha beneng to ay yang iminta ka jimbam jungi ka bahala kasmi patamap yang ikring kang jungi kumbangi rungi map ka beles niyo yangi padwatiram yang isha ka jimpan shoy henry tap light yang naka basiniyo top light yang ingi karpat ko try na ka jing siniyo barra haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haga sngi jangi knamba daga jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing dana ka jing jin jar barro
kat bangidang ap ke melendia ka jing karmen bakuin bat ka jing wan pa jong nong penim jangi u Jesus Christ Namar ka jume ka long ka ima ka jume ka bor ka buram chinom la chinom Kotrai Jesus Christ me ubela ong ha ki apostol jame ka jing suk nga ai happy ka jing suk nga i happy wat paid igi pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame but ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing suk but ka jingya tali ka we kat kum ga mon jame mame bayim badu basensha genom la genom Amen ka jing suk utrai kandon barabo renka bat pim God but dam ta ka jingi do Christ tongin ya ingu markalia Hakami ukon lambro jang oblai hakami bakit na ka pop jang ka partai sakito ke bala kharcha ka jing ka vai jang ukon lambrot ko kan ra no long wa shang ha ko man rong po yeng junga lai shlong tan ka ti me ka man sim junga ka sakhya hi ka met presna jang Christ kan train shaka jing pam jang Blego kuna blego men siem bakuit ngis ngongo ia ro ngi pendon burom ia me nama
di yalong kawai aga jingim jungi bayi pai bai ko jisu bai it melawan hapo ko donur kamen siam jungi haga nigi yukirish bakui bang yalong kawai bat me bang me yalong kawai bat ni bang yo I ame ni yo mad yame bat ni yo I bat yo mad ya uplay upa lemba umen siam bakui pen gandang shushu yangi bagane ka jingalong kalong kaba seizo shibun haga jingim jungi bajisu bai it pen gandang yangi kamdame ka binta baro kabangi sauto bambia lembaga jingwan jame hagane communion mensia kamdame yagi himen ki para baro ki bapdiang yame hagane ka line mas daga jing trang jangi daga jing kwa jangi kindo yaki karko yaki baro pen slay yaki baro pen gandang yaki baro med bad mensia bangindot light na baro ki jing tingit janga pop bangindot light na ka jimpang jing shitop kikinyang janga jimpang kin ino yangi namar medon hapo jangi ka bor jame ka kongo ya barro ki jing sinio jangani ka parte baki petno jingai nangi jisu garko yangi penslay yangi pengandang yangi hallelujah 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 jisu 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngini duwai Hablap sa yangi kotrai daga sakramen paska ngi karpat bamangi kibarake yaga jingkan mau buram yaga kami jongukun jame ngi laban pen pau haga do benyap jungi yaga jingim ujisu uba im barsansha junom la junom Amen. ngi duwairu benyo pediang yaga jimpen jampura naga jimpen chitom shipor hakabangi duwai ke jing duwai jubilee Bat kumjur habangi bujing dumu nakabinda ka jing dumu jungu pa bakoi. Kopa uba habening to ai ba ka jingate ba mela ai hangi hau kun jame u Jesus Christ u himen jangi. Bat ba ka telik ding janga jingate spoon kan klang hake dodu jangi tau men siam bakoi kan kersia biang hangi ya ka jingkarmen bala kerko nakabinda ka jingwan janga hima jame. To ai ba ka jinga e jame kan penkala dur yangi Shaki nonglur lengka bamju shangtai pan bet yake simbai janga gospel to ai baki togi simbai kin penkala dur na shapo yaka jait bendriu badi yaka parte mariang baro kawai haka jinkame linti batikana yaka beneng batimai bad ka parte batimai aba enda yake bo jangu bamen la bengno kaburam jame kanting shine junom to ai baka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim janga jinkarmen yaga jingang nud yaki tiar jingkan show happening ai baka taka ju ka jinga e kan pinsa priang yaga jingkamen ban jingsuk jungunong siuspa jungi setala ka pertai shame ko blay jungi bala kerku junam kan longa buram bat ka jinga ro junam amen kopa jungim ba happening ka longa bakui kerteng jame kan wan ka hima jame ka longa mon jame ha kendau kumba happening Hangi mendaga jimbam jungi kabahala gasni bata map yangi garang khang jungi kumbangi rungi map yaga beles new yangi badwa delam yangi shaga jimpan shoy and rate up light yangi naga bas new amen kublai ko maria kabadam taga jingae utrai don bet pa la karkuye panap de kinde bala karkuye usopo jom pa jisu ko maria bakui ko mi jongo blai duai naga binda jungi kinompo Minda blaga porga jingya jungi amen kaburam haupa dau kun badamen sim bakui kumba kalalang kapamin kong kum juminda de barapor junom la junom amen utrai undon rengka batpim blay badan bor baran karkuyapi upa barukun badumen sim bakuit ya lesuk ban penbana ka kubar babhajang utrai daga jingim ka jumpi hallelujah hallelujah So, Yahweh, hallelujah, hallelujah.
Aspa Prapue. Amen. En jero yutra Jesus Christ. Junam la junam. Amen.